Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA but MDC barim kanongkrem ubaderu uko chairman jong ka State Law Commission jong ka Sarkar Jila uba Lambor Malngiang. Mendagasngi ula plepat ba iki Kamra Klas ba Thymmai jong ka Laitkor Presbyterian Secondary School. Yak jingtei kini Kamra Klas ba Thymmai uba Lambor ula penyo limba ka Chief Minister Special Development Fund ha ka mangtingka ka ba shpho laktam but ha kani ka sngi ba ple le don lang nadu ki pastor temen basan but ki we de ki rang ba. Nalor kini lawan ban pensngain lang ru de ki kmi ki pa jong ki khna school but kumjuru ki no hikai kani ka school. Ha bakran ha ka jilang balingkot uba Lambor ulaong ha ka bede but ka kam school mission jukwa ban ai ha ki kontraktor ban phashna henrei uai tibet ha ki nong penya jong ka school thnang ban la ban shna bha yaka. Shu uba Lambor ulakran ru halor ka jing hiardor ka rukam kentho ha ki rinsan kentho ha ki social media henrei compare ulaong namar bangi klemle ek basniu bat ngin yat bed yaka kam shakman. To haka kerteng jong ka Laitkor Presbyterian Secondary School. Ringkat ka jing ito lang jong ki secretary bat ki members jong ka MC. Ki pastor batong burang mudan ng Lambor. Ringkat ki atong san rang bapalang. Atong jong ki kami pa na school. Na apli padpa nata si namta ka school building.